Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor Pibaro ipyan subhai pi shigi Khubor hakimat kimat. Ningkong nisham ya pasha shigi Khubor nagling menta jongka Jylla. Uba diwaldhar ukpa jongka samla Stephanie Shadam kaba arpos nem kerta. Kabala mensaujur haga jingsha tendra haga kali maruti ha phla waskul ba nehu haga janmi jongka khanyo tri Naiwieng arjar pesan. Uloong baka kun jong u menta kala khamla ban bam bat akadon ka jingmong ha ubut lum bat haga shinrong kli. Ka de ka samla ka de ka basa haga shnong madan kensau mau kendeng West Janta Hills. Bat menta kadang puli ya ka Master of Science first year haga Department of Chemistry. Haskul ba nihu. Uba diwal ulai thu ba ka donru ka jinglang snam ha ka jabieng bat kampat khuj bat ong ba kat kum ka jingya thu jong ki doktor kin sapet thu shwamenta shisngi arsngi. Ulapan pauru ya ka jing sngongu ya ka sarkar ka bala shim ya ka jingkit kli ban bay ya ka bai sumar bat ban kemru ya unong nya kali ubran keti. Uba planning kong tau ubadei upasan jong kasamla dari tengen poduk kei kaba arpu wes nem kerta kabala mensaujur ha ka jingsha tendra ha ka kali maruti ha phalau jong ka skul ba nihu ha ka janmi jong ka khanyo tarik Naiwieng aja pesan. Ulai thu baki bor penya jong ka Nazareth Hospital kila hab ban khot deki doktor na Guwahati ban sumar ya ka dari tengen namar ba kampat la ban benki ya ka men. Shen upru Vice Chancellor ka school ba nihu unsalum ya ka jingalang bat kinongalam ka nihu Students Union bat ya ki security guard ki baju ap pahara hapo phalau jong ka school ba nihu banya thiriatai halo ka jingshingan jong ki samla puli hadin ka jingja ha ka janmi jong ka khanyo trik Naiwieng arja pusan ki dukhat bat kinongalam jong ka new trap integrated territorial organization Shillong City ringkat ka jingsenran lang jong ki dukhat bat kinongalam ka maulai circle balam khmat dau president ka hito Shillong City uba ban pentingan lang siimli kila len ban pensange no mardor ya kinong bela bar Jylla ki batrei bela klem ki kor kisla ki babiang habirla house. UMLA Joga North Shillong Constituency uba Adilbert Nongrum haga khandai trik Naiwieng ajak pesan ula ajingmut yakatnat pulit jongka East Khasi Hills District banthep saka section 125 jongka Bharatiya Nyaya Sanhita persat yau parman M Sangma uberangti bantendra daga kali yaki armut kisamla puli ka skul ba dihu haga janmi jongka khanyo trik Naiwieng arja pesan. UMLA Barim jongka South Tura John Leslie ke Sangma haka singi balang ka khandai trik Naiwieng aja pesan ula penyesok biang Shaka Congress hashwa ka election Shaka Garo Hills Autonomous District Council kaba labu ban pelong house nem ubanwan. Menteri Kesehatan Jylla bakmi Yakatanat Public Health Engineering Omar and Marang ula penbena ya ka jingjam haka ba pentrikam bat le test ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3. Habakran haga jaka bala pentrikam ya ka project umarak ulaong ba kaniga project kabala menjur house nem arja pra ha ka ba khaddu lala ba pentrikam hadin khanyo snem da kaniga jing pentrikam ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 ansala ban pendap sapra million liter ka ha ka shisngi hanong ba Shillong. Unoyalam berkit khot jongka Khasi Students Union War Circle haka khatpratrik Naiwieng aja pesan. Kale jurib ya ka jingsha pen pra dusman udurmon uji sukres berki weki durmon hakalveri kas im jingsuk jongka parish amlaram West Janta Hills District haka khatlaitrik Naiwieng arja pesan. Kakenhun Search and Rescue Team jongka tanat Fire and Emergency Services haka khandai trik Naiwieng aja pesan. Kalayo say ya ka weka met yap jong we urang ba kabla per hapung umyam hajan ke inspection bangulu quarter. Haka mi jongka khandai trik Naiwieng aja pesan haka por khandai BGAA kala renga jingja accident ha nyaumer apa Shillong. Haka ba ka weka arshaka kala lej bentenra ya ka weka trok ka bayeng harut surang. Kidan armut ki brio ki basyong ha kani ka arshaka but uwe na preng jongki ulayam but uwe pat ramen saujur. Kahnyau Tribute Council haka arpau trik Naiwieng aja pesan. Kalai banyak kendu Omar bat ban pan jing pensyai halo ka jaka mani blay badang tei hapo ka jaka trikam jangka Central Bureau of Investigation kabadan hamau diang New Shillong Township.
Kirang yale kai cricket jong Jylla Meghalaya klasei borba ban peliem da shispa lai pundiran. Persha ya kunhun yale kai jong Jylla Mizoram ban yora ya kanam hakalimpung yale kai jong BCCI States Aid Trophy. Aja pesan aja punrio plate group kabala long ha mohali haka khatkhandai Tarik Naiwieng aja pesan. Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kala penyasriem yaki bor penyat karkhana ki badan East Jantes District but ka East India Company minba ka sarkar bilan kadang sensyar yakari India but iki lum khasi hakan ya Jylla Meghalaya. Kini par Kylleng ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari. Unoyalam jongka JDU Nitish Kumar unsabam smai hakasingi palaikum Menteri Rang Ba ka Bihar ha Gandhi Medan hakapor khatwish tengnestem. Kani kanderu kasien ka bashipau ba Nitish Kumar un shimti ya kadika kam ku Menteri Rang Ba. Hagani ka stem an sasakhilang ya ka jingbam smai Nitish Kumar da Menteri Rang Ba do karin Narendra Modi. Ringkat lang mat ki Menteri Rang Ba na ki Jylla ki bayo sanshar hi da ka NDA. Ka Sarkar Bihar baka Organizing Committee kila penkre ya ka jingkhawai ka bahe haga singi bam smai jong Menteri Rang Ba ka Bihar haga nong ba Patna haga singi pale. Lieutenant Governor jong ka Jammu and Kashmir Manoj Sinha haga singi pale ulai thu ba ansashna pen bhabyang yiki jakam mani blai balarim but yiki jingtai nam ki menbarim ki badan ha Jammu and Kashmir. Ban pendam da kabale digital yaki enumeration form na kabanta ka special intensive revision barangya shakhamat West Bengal hakabakut jong ubnai Naiwieng ka Election Commission of India kala booth thong banle digital manla kasngi yaki form na kabanta ki booth level officer. U Vijay ubade uting shop akplim ubala kalalong u politician but unongelam jongka Tamilaga Vertri Kazagam. Uwala pensange no ya ka jingalam election hadian ka jingjak basngosi hakarur hakaba sapu wengut ki brio kilayam haka jingayu para brio haka jingalang kaba ula pelong menta ulala ban sedang biang ya ka jing pelong ya ki rali da ka basdang national salam la ong kli nongalam jong ka party. Ka India ka sapelong ya ka jingalang ka ba nrio jong ka National Security Advisor jong ka Colombo Security Conclave ha New Delhi ha ka singi pale. U President ka Seng Congress ha Assam u Gaurav Gogoi ha ka singi balang ula kan tho tinge yung Menteri Rang Ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma da ka ba keno ba ka sarkar Jylla kala persang ban le tu da ka ba pendrung ye kinong thap vote nabar ka Jylla Assam shwaban long ka election house nam artal apunri. Menteri Rang Ba ka Odisha Mohan Charan Maji haga singi balang ula batha ya barok ki Superintendent of Police jong ki district ha Odisha ban khampet ngor yiki pratli ki jaka khnang manyada yiki patba na kinu ki jingja ki basngosi we khlala yo rong ha yengsa jong Menteri Katnat Water Resources Suresh Singh Rawat ha Rajasthan. Kani ka jingjak lapan kendit hadu kata-kata yaki pulit bapahara yaka VVIP Civil Lines ha Jaipur namar ba kimshim la yo isatya yo khla shwabo ndrong hapo ye. Gini phape mentashi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. U President jongkari America Donald Trump ulo ong ba unsayarap ban pinkut no yaka thma ha Sudan hadin ba us jongka Saudi Arabia Muhammad bin Salman ula kentu ya u bantuklar lam halo kani kathma kabala penyam amduna ya ki shilak sanpau hazar ngut ki brio bat wanra ru ya ka jingyap persaw jengki patba hakari Sudan. U President jongkari America Donald Trump ula soy ya ka bill lani ka ain ro ban pelan ya ki file ki bayade ba ka jingtokit ya Jeffrey Epstein. Ubala sya rai penram halo ka kamle beijan ubala yap no hapatok house nam arza ka kandai. Ka sarkar jong Donald Trump ka lapan kre ya ka 28 point plan but yaselok ru but ka Russia na ka bentaban sedang biang ya ka jingakren ban penkut no ya ka thma ha Ukraine. Uno aktin jong ka foreign ministry ka sarkar Iran u Ismail Baghi u lakan tan mardor ya ka jingkam badang shen jong u president ka ri America Donald Trump ba ka Tehran but ka Washington kinsa pelong ya ka jingakren halor ki kam nuklear. U President ka Russia Vladimir Putin ula ong ba ka ri jong u kan sa shna shu yaki nuclear power unit khnang bandupla ban besa yaki jingdawa boarding hapo kari. U Chancellor jongkari Germany Friedrich Merz ula ong ba ka Germany kan sa persang man pha shiki shipai ka Ukraine yaki namding ki ba Kleinborg ki ba la ban siat
kamsha jengai negara Ukraine. Presiden ke South Korea Lee Jae-myung ulaong ba unum klet ya ke jing shitam ke North Korea ban kentiu borba ya ke nuclear program. Bat semairu ban wanra ya ke jing penduk no ya ke tiar thama nuclear hapo ke deu ba Korea da ka jing kren ya sengot hu jingmut. Unang mikmat bekerpang jong ke UN ula kentu ya ke seng le no Houthi ha Yemen ban pelai klem jing te kendon ya ki nong trei ke United Nations. Hans Gunberg ha ka jingnet yu kechat jong ha Oman ula pelong ru ya ka jinga kren bat ki he officer ka Oman halor ki kampenroy bat ban penkut no ya ka thma hari Yemen. Ka Iran kalau ong ba kena pediang setia ya kenu ka soskular ka bala ban lam sya ka jing penduk no ya ka jing penenkam nuklear hapok keri. Laong menteri ketnat kambari Syed Abbas Rakchi. Donald Trump Jr. beri kunjung Presiden keri Amerika Donald Trump unsa lejngo ya ka Agra ban lejngo ya ka Taj Mahal hak sengi palai. Donald Trump Jr. unsa poi haka lingsun keria daka lingsun bakerpang shwa bane yu kejat ha Taj Mahal. Tigitu longi Khubor hakimat kimat mentasni kublai.